Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Baroh. Bad ngan ong ïa phi. Ai ki nang prah kito, ai ki man nang ïa peh shato halor. San 20 ngut. Ba pli sien ei ma. Hadien ba shah pynduh kam kita ki 15 20 ngut ki long kmie ki don ki wan kynduh ïa nga ha kamra nga long EM. Sa ïa ki 36 tylli ki constituency MP jong ngi. Katto katne ngut ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ki la shah rah sha thanat ha ki pulit ka Ri Bhoi District hadien ba ki la pynthut ïa ka jingïalang da kaba pyrta ha u Prah ha u Prah, katba ka kyrtong jong ka National People's Party ka Dr. Ampareen Lyngdoh ka dang ai jingkren ha ka jingïalap election ha ka shnong Umsning ha ka 8 tarik u Ïaïong 2024. Ha kane ka jingïalap election ka la mih ka huri hura, katba ka Dr. Ampareen ka dang ai jingkren, bad nalor rynsan ka la ong sha ki briew kiba pyrta Prah shi Prah ba kin leit noh sha la ïing. Bad hadien ba la mih ka huri hura, ki pulit ki la rah noh ïa ki sha thanat. Shuwa kane, na ka liang jong ka Dr. Ampareen ka la kyntu ïa ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ba kin leit noh sha ïing, namar ba kane ka lah ban wanrah ïa ka huri hura ha kane ka jaka. Nga kyrpad jur ïa ki nongkyrshan ka Prah. Mynne phi la ïoh ma phi la ka jong ka por. Leit noh sha ïing. Leit noh sha ïing, ïoh don ka jingkulmar. Ngi wan ban synshar ïa phi, ym ban shah hala ha ki parties kum kitei. Khlem nongrim. Nga kyrpad rit ïa phi sngewbha. Hap don ba phone noh ïa ki nongïalam jong ki ban khot noh ïa ki sha ki dong la jong. Kam long kaba bha ba ïoh ïa mynsaw. Sa ïa ki 36 tylli ki constituency MP jong ngi. Ha kane ka por nga hap ban ai khublei shikatdei ïa i Bah Prestone Tynsong. Kaba ka por ngan ïaid shakhmat. Kane ka election kaba ngin jied ym ka election MLA, ka election MDC. Kane ka election kaba ngin jied ban mih shakhmat ïa ka ri ka jaintia jong ngi. 36 ngut ki MLA. Ba dei tang uwei MP shapoh. Ha kane ka por nga hap ban ai khublei shikatdei ïa i Bah Prestone Tynsong, iba don hapdeng jong ngi. Sa shi hajar nguh ki la synran ïa nga na kawei ka rynsan sha kawei pat. Bad nga aiti ïa kane ka jingïalang ha ka kyrteng ka jong phi sa. Nang pynïaid ma phi ïa kane ka jingïalang ka jong ki jong i Bah Don bad kiwei kiwei ki nongïalang. Ngam lah ban kren ïa i Kong Muna. Mynta lang bad nga ha ka kot, ha ka ri jong nga Ri Bhoi baroh kawei. Bad ïa phi ki party functionaries, ki cadres ki jong ngi. Ïeng skhem. Wat pyn ïa u ba peh. Ha